Jisu kedau hangi kaneka perte bat kata ka perte don arjait ki perte ka perte ka pamangi immenta bat ka perte ka badangwan this age and that age ka perte ka badangwan bat ka perte ka pamangi im kaneka perte bat kata ka perte kaneka lang ka ba kongsan ha ka jingi kai jongu Jisu niosngo baki ju kamda mega sadusi kila wan kili jingkili dah ka patumu bandriam ya Jisu halor ka jimmi pa jonge bayam u Jisu ula jibab ya ka bade ya ki baniosno omde tangata ki stadain ru ki on mala kren ya ka bade u Jisu kren barabor ya ka bade u Jisu mju talk yani kibri ki talk kibri ki tau start bun ki ke baro Henry uble ukren ya kabade. Badu Jisu la kren ya kabade ayu. Bad keperte kaba mangi im hangne ngidon pun kie baro kaba pinjenjari. Ka jinggerli jongi saduzi kalong halor hinyungut kilok bad kawe ka kendai. Ki kren halor kie baro kaba jong kane kaperte. Bad kilakwa ban riam ya Jisu da ka bor jong kane ka perte da ka jing start jong kane ka perte hang ne ngi de ban sautu ya ka jing start jong ka perte kamla ban yakob ba ka jing start jong uble ki sadusi kilawan da ka jing start jong ka perte da ka batmo ban riam ya Jisu badu Jisu ukren da ka jing start jong ka beneng bad habaula kren da ka jing start jong ka beneng kim don tin show minda hake jingim jongiru bond sin ngingop badngi em hake jing star jongane ka perte badngi kerla long ki kun jong kane ka perte bun na pedeng jongi ngilong ki kun jong kane ka perte nadu ka por laka hadu ka por laya ngim ju kerla long ki kun jong kata ka perte duna baki briu ki kerla long ki kun jong kata ka perte ki bon ki beriu ki perlu ka por janggi ke jingim janggi ya ka sap ka pong janggi baro balong ki kun jang kane ka perte badu Jisu wong ki kun jang kane ka perte kim don lachu balong ki kun jang kata ka perte balong ki kun jang kata ka perte ni don kamban ino ya ki baro kalong jang kane ka perte Nagataga daw Jisu ula keren haki ha beneng